ni gede ko All India Radio Shillong ka khubor man puli di kasali jana kimat bakong sanjong ka khubor. Yo khusnam best project ka sarkar Meghalaya na ka United Nations. Let shimti Menteri rang ba Conrad ke sangma ha ka jingyelang ha Geneva, Switzerland. Haning ngisngi sedang ka jing sange shalan shini ka sarkar India Shabari. Balat lahizar ligi pos ki baklem thongkam ha ki tinat sarkar ba pher Meghalaya ka jing syam lingba ka RTI. Bat klat sendet unong ruai ba paunam kari ukeke sungo kendet bat sungo lungo ka Bollywood bat kiri i ching ruai. Ki khubor ki bapnya. Ha ka jinghelang ba jong kiri ke perthai ha ka United Nations World Summit halor ke Information Society Forum 2008 ka sin jam ka baka sarkar Meghalaya kala pentrikam ka belatip muka Meghalaya Enterprise Architecture kala yo ye ka nam kum ka project babhatam ha ka thop ka benta ki sarkar ha ka bakanti ye ki ICT na ka benta ka roi kaman. Secretary General jong ka International Telecommunication Union ula IT ye ka khusnam nang job sa Menteri rang ba ka Meghalaya u Conrad ke sangma ha ka jingelang ka bala long nim ka sngi ha Geneva, Switzerland. Lai span report li ki project ki bala pha kerteng na kiri ba pher kila sha jet ha ka jing khui bnia ba jing bishar jong ka kanhun ki nong bishar jong ka United Nations. Menteri Ketenat Railway jong ka sarkar India u Ashwini Vaishnav bat Menteri Ketenat Railway jong ka sarkar Bangladesh u Muhammad Nurul Islam Sujon ning gasi kila kawe lama ban pensdang ye ka jing trikam ka rel Mitali Express ka ban let ban wan na New Jalpaiguri sha Dhaka ya kini jing kawe lama lele lengba ka video conferencing haba ajing kren ha kini ka jing pli ya ka jing trikam jong ka rel Mitali Express u Vaishnav uloong ba ki nongren jong ka jingye de hipren kari India bat ka Bangladesh ka long halor ki ki ba kini kiri ki de ba ki sam ha ka ju urkom ki ba kan thob ye ki jingte nam ka mannar ka manta bat ka lawe ka Dhaka Jalpaiguri Mitali Express ka de ka rel kit brio ko balai ka balet bawan hipren ka India bat Bangladesh. Ka jing sangi shalan ye ka sini da ka sarkar India Shabari kala sedang terikam na nim ka sengi bat kan kut hadu ba kut ki ayom lekmen ka banlong hau benai risau kari India ka de kari ka baklang tam ha ka jing penni ye ka sini ka perthai bat kalong ru kari ka bapendam kam bon tam ye ka sini ka ba ka penni ha ka tayo balala ka sarkar India kala rai ban sangi shwa ye ka jing shalan ye ka sini Shabari kanang ban penti kana ba kan dan ka jing duna ye ka ni ka marbam halari. Food Secretary Sudanshu Pandey uloong ba kajing shalan jong kari India ye ke sini Shabari galakio kampalat ye ke bajulong hakani ka ayom bat menta kadon kaman penti kenapan bahkan dan kajing duna ye ke ni kamarbam hapo lakari hau benai risau hadu naiwing nakadaw ba kajing don kam ye ke sini ka hakini ki benai ka jurbha baki ayom lekmen ki hab hakiti ki por ki jingsam ng baka RTI ki penpau baki don lai hajar lai spa andri penyutli ki pos haki tenat sarkar pa per ki ba ompat tap kam ye ki brio uwe ni kinong wat RTI uba kampa uba dispersing rani uloong ba ki tenat sarkar pa per kim simpat ajing tip shaki district Selection Committee kata DSC ni Syaka Meghalaya Public Service Commission MPSC na kebentaban advertise ni penbena bat ban penlong interview ban tap nong tre haki lai hajar tam ki pos ki balat bat ki basa thli shushu ba rani ule thu bakat kum ki kot ki sla ki bole yo priang dangshen la yo jing tip basa art spa khandai phut li ki pos kilat ha ki tnat trekam na lor kita ki lai hajar tam kadi ka khubor kawan supina ka All India Radio Shillong. Kari India berakaway rengkat baka Bollywood kisah ka jing lingo baka jing sngokenden halor ka jing klatno basindat bat bam pat depor jong way ni kinong ruai ba paunam u Krishna Kumar Kunat ya u bajutip kerteng kum ukeke ki khubor sngolem na kitin shop ki puron bat kibe dikiri pokmat na kibenta ba per jong ka imlang salang kiba penpau ya ka jing so sik thang bat ka jing so kendet halor ka jing klat sendet jong ni no wai kitu klem sange Vice President kari Venkaiah Naidu Menteri Rambadu Narendra Modi Menteri Korbari Amit Shah
Bad Menteri Ketenaga Information and Broadcasting Anurag Thakur kilapan pawe ke jeng sosi halor ke jeng klak no jeng kiki unong ruai bapau nam jeng kari. Wat hadian sausnem ke Sarkar Meghalaya kadang yai ap banyo jeng bed na ke National Council for Teachers Education NCTE banyo sedang ya ke B.Ed College Hajuai. Ke NCTE portal ke bapdiang yaki application banseng yaki B.Ed College kalakang no Khasi baar ban pediang yaki application ki bandang wan. Menteri ubari kimi katnak puli putih jong Sarkar Meghalaya uba la kemen remboy ula pentep ba layo ban pa yaki application na kebentak kakyang nang ba Government College halor ke jeng puli B.Ed. Shushu uni menteri ula pentep ru ba un kimi bini abat jurem halor ke jengya seprangka kam banseng ye ke Technical University Meghalaya hau benai jeliu banwan handai ulong bah ke baidei bat kani ke skul ba ke ba ke jela ke temu ban pli kampat yo ke jeng menjur na ke All India Council for Technical Education kata ke AICTE bat kampat yo ru ye ke jeng peneso bat ke North Eastern Hill University. Ka kenhun benengkong ni ke first batch jong ki prison warder ki ba la pendep ye ke jingikai pentebet ke ba lai benai ha ke basic course na ke training center jong ke first MLP battalion Mauyong kala yo ye ki sernot jing tibet ha ke jingelang ke bala long nen ke sengi ha ke ba la penpu penpieng da ke jing don rengkat u inspector general jong ke tenat patong uba em khar kerang kani ke kenhun ke benengkong ban pendep ye ke jingikai pentebet ban long ki nong kmi nong penyat ki patong ke kentup ya arpu sangut ki warder ki balayo jing kai pentibet ha ka foot drill arm drill firing practice but indoor class kentup ru ya ke jing puli ba jing hikai halor ki kendon ban penyat ya ki patok kat kum ka an bat ka hok long beri man beriu khat sawut ki dekhot jong ka kenhun kieng atiar United Tribal Liberation Army UTLA James bakentop ru yo chairman jong ni geseng utan thang singsit kilawan pendem wat rengkat ki atiar bat ki kuli hakmat menteri rang ba ka Manipur UN Biren Singh nen kesngi ha ke jingelang priang ya ke ni ke jingwan pai ke jong ki sha ke jing em ke bakum ki we pat ki para briu ha ke nak salang kabala long ha ka banquet hall jong ka first Battalion Manipur Rifles ha Imphal ki atiar ki bagini ki dukhat ka UTLA ki rawan pendem ki kenthop ya atli ki sulai KH-33 kawai ka AK kawai ka A1 kawai ka A2 lightly ki sulai shiktang bat lightly ki sulai red rengkat bat wei u Chinese hand grenade khat pratli ki gelatin sticks khat pratli ki tiar pen bethai bat kat tu kat ni ki kuli jong ki sulai baper haswabin penkut ika kubor kimat bakong san sa sisimpan yo khusnam best project ka Sarkar Meghalaya na ka United Nations let chimti menteri ramba kondat ke sangma ha ka jingelang ha Geneva Switzerland hanen kesingi sedang ka jing sange shalan shini ka Sarkar India Shabari palat lai hajar tili ki pos ki baklem thongkam ha ki tenat Sarkar baper Meghalaya ka jing syam lingba ka RTI bat klat sendet unong ruai bapau nam kari ukeke sengo kendet bat sak lengo ke Bollywood bat kiriu i jing ruai kat to ni ke kubur kelakut ke belawan syapi na ke All India Radio Shillong.